Kani Kadai Batesi TV. Refresh with Umrupa Premium, Meghalaya's drinking water that quenches your thirst. Kimat jangan ni kejan miet nginengkong kalai pau terek no pra arjar apsau. Ini kemi shwa ya kimat kubor na kejela. Namar ga jingjelai kis yar ki bawan ra na bar jela. Ki try jela ki ba im ha kani ka kam kila syak ta ba. Kam tam namar ga jingbem ya ha ga dor. Kinori siar nari boy kam tam na umsning kila ya lum lang krui mentagasni bania kren halor kani kamat bar kila kentu ya ka sorkar baka dei ban tuklar ya kani ka kam khnang balada kinong khai ki wan ra siar na bar jelaru kim dei pat ban nyon ya ka dor ban penyap ya kitrai jela kila ajeng muru ya ka sorkar baka dei ban bu da ka kherdop ban tela kam ya ka jingwan ki siar ki banabar bat ban tipru ya ka dor baki di Ka United Democratic Party mau kerwat circle kala pediang buram ya ki spangut ki riu thamai ha ka general meeting jong ki nongkit kam ka party kabala long ham mau kerwat ban pen itu pai ba ya ukertong jong ka party ha ka election MDC na mau kerwat constituency uba Jeslan Roy nong si bat kumju ru ban pediang sungubha sha ka party ya ki spangut ki riu thamai ki ba wan na ki party ba pher Arngut girang ba ki bemshim layo tiket kata uba Edelbert yau pniau bat uba sensyar lengkoi kila pensyai pai ba ha gani gejing yalang ba kidang ne scam hapo ka party bat kindang yai tre syutam na ka penta ban penjob don buram ya ukurtong jong ka party uba Jeslan Roy ha ka election MDC ka bansala Hadian baka Hill State People's Democratic Party kalau depan benapai ba ya ka kong badariti lengdo nong light kum ka kertong kapan ya kun ya ka election MDC na Nongstoin constituency syaga yeng dorbar thau an jong ka Khasi Hills Autonomous District Council kaban salong ha ka arpuai tarik urumpang arjar arpusan ka kong badariti kepada iru ka persatrai jong u nongseng ya ka Hill State People's Democratic Party uba hoping stone lengdo kala lek ban penbena bat ban pen itu yala di hakmat jong ki pai ba kesnong nongston ha ka jingyalang kapala long hayo nongston haba kren ha ka jingkan mau burom ya ka lengko sengiap kapa shispa henry puar jong uwo kyang nang ba President Rangba jongka Khasi Students Union usamla Lambok Starwell Marangar ulaong ba yawo kyang nangba lasdin phasi daki pareng nrei ki briu ki basyong has secretariat kinsas din phasi ya kajait nreu usamla Lambok ulaong ba Ukraine ya kani namarba ka KSU kala jupen sngow na kapor sya kapor ya ki mat jong kajait nreu nrei ka sorkar kale kelut Habaya keren ya ka ILP, ulaong baka sorkar kala kam, bakala pendep ya ka kamram lajong, barkasyong saha ka sorkar India, kat baya ka MRSSA pat ulaong bahaduk mentaru ka sorkar ka klem pentri kam. Haba keren ha ka lengku singyap ka bashispaan rifu arjong wo kyang nangba, President Barim jong ka Khasi Students Union, ubadairu mentau Chairman jong ka Northeast Students Organization usamla Samuel Jerwa, ulaong bahadu kani ka pateng ka bamentaru ka ribat ka jait penriu kadang kenmau tempang yaki kam baslur jong kyang nangba, ban yakun tma persya yaki pareng. Kumta ulaong bakani ka pateng ka bamenta ka dayban perkhat jeli ubha. Hatu laki kuat bakani ke peteng ke bamenta kan day ke peteng ke bathiat hai ke peteng ke ban ailat bangin syak thambor ke peteng ke bakwan mentoi simet ni ki kuat bakan day ke peteng ke bayeng teriang na ke benta ke ri bar ke jait benriu ki dikhot jong ke seng new trap Achik National Movement Upper Shillong Millennium Circle hapok ke jing yalam jong president uba Venus Rangslang kila lek ban khang ya ka post office kabadan ha new mayor Upper Shillong namar bakani ka office kamshim laburam ya ka sngi kerpang jong jait penriu kabadai ka lengku sngiap ka basispan rifuar jong uwo kyang nang ba ya ka bala jukan mau buram ha ka laipo tarik unopra arjar arsa General Secretary jong ka Khasi Students Union usamla Donald V Thaba ulapan pau kejing sengo bitar hakapa uwei barjala balatip kerteng kum akash sagar ularung haka wei gayeng mani kristan haka snong maulonong ban perta da ki kentin shitnyam jong ki Hindu hapo yeng mani usamla Donald ulaong bajin lada uniu bre udang don hanong ba Shillong katta ka sengki SU kala bom latit bat kan pendep sendon
nrei uniu briu la pet no penban nagani kejela usamla Donald laong baka ni baro kadai na kadau baka ni kejela kamdon ya ka airline permit bat ka jenjar ban bud din shanu uniu briu dan ka United Democratic Party kumshibenta jongga jingpen kre ya ka election MDC syaka yeng dorbar jongga JHADC bat ke HADC menta kasngi kalapen bena biang sakhan daingut ki kertong hakawat kabaa working president jongga United Democratic Party uba polengdo ulaong baka subha ban thau seng sain perthai thamai bat ban shupun song shit ya ki pai ba nrei haba khadu pat haban pej ondala dep yer wai siaw surok pat ki khon ki poisanu ki yo kam yo jam nang no ka yo ka kot ka poisanu bat ki babun ki jing ha ka imlang salang working president ka United Democratic Party uba polengdo ulaong baka UDP kalakham jenjar ban sei kertong menta na maulai constituency na benta ka election MDC sya KHADC namar ba kertong uba kila ap khmi lenti baro skata uba PT saukmi ulakan randin no uba pol ulaong ba baro skata ka UDP kala kermen ba uba saukmi un yakun nrei mentapat ulakan randin no bat kaporu kamsya syu bandang wat kertong ka National People's Party kala rakhi ya kalengku sengiyap ka basispa nrepu arjong kyang nang ba da ka balik bu sentiu how madur jong new klawai ubadan has State Central Library ya kani gijing rakhi la lam khmat ta working president jong ka NPP uba Hamletson Doling uba baru ha ka jo ka por kum chief advisor jong menteri rang ba ka chela ka khon hinyo trap National Awakening Movement ha ka jing rakhi ya kalungko sngiyam ka basispa nrepu arsnem jong ubo kyang nang ba kalapan jing kerku na ka benta ki kertong ki ban yakon MDC bakin scam ha ka nongrim kumba kila clay kum uniu klawat ka khnam rengkat bat kinong kit kam hapo ka jing yalam jong ba Thomas Pasa kila wan ban bu sentiu how modor bashirin yang jong ubo kyang nang ba marpersya bat ka civil hospital Shillong daki hajar ngut ki pat riungai ke balang Catholic bat ki riungai na ki wei pat ki kunhun balang ru kila wan ban sakhi ha ga jingpen kentang lengdo so blai yau dikon Christian bok po chen CMF ha ga sngiu blai ha Saint Joseph Catholic Church nong talang ka bahab po Amlarem Parish ya ga jingle niam la pendep da Most Reverend Ferdinand Kar DD Bishop ka Jowai Diocese ka Khenru Khlut Committee Senra Jowai rengkat ka Laysenshire Cultural Society Giant Hills kila penlong ya ka second kyang nangba Youth Conference ha Jowai kani gadai ka wei na ki program bala mangker pangkum ka dak ka jingkan mau buram ya ka lengkhu snem yap ka basispa nrepo ar jong kyang nangba bat la penlong ya ka haki arsngi lenter ka project clean surrounding kadai ka wei na ki kenhon Tremont ngubha ka bajupun khoi ya ka mei mariang da ka batami ki bilor ki ba ki breu ki la bread pathar halanti sekien bat hasurok ba ban lek dia kelas ki jakatit tinjat ya ka pisa ka bami na ka badi ki bilor kani ka kenhon ka julek ban ajing yarap syaki jakari kon sweat bat dang ha ka arpu pratarik unok pra arjar arpu saw kala yo ban nei ajing yarap syaka jakari kon sweat jongga neima ka badon ha ka shnong sa sniang West Giant Hills mentapat ngini pai syaki mat kubor na keleng jongkari ka jing pakhang shnong jonggi nong rap ha Punjab kalawan ra ia ke jingthut ki bakrau ha ba palat ars patali ki rel bat ki bos shimet kila shakta bat ki surok ba kila shakhang ha ki babon ki nong ba ki dukan bat ki surok ki dang khang kat ba ki nong rep ki dang yaki na ka benta ke jing dawa kum ke jing kular minimum support price kat kum ka an bat ka jing pelai ram katai ka pakhang shnong galong kum ka jing snok ti lang bat unong yalam ginong rep u Jagjit Singh Daliwal u bala syak tngan hadu lai pusan sngi kenti ki jaka nong kendong ki yo i ka jing shimenta ka ba khambon kat ba ki jaka sor kum ka Chandrigar ki khamduna ka jing syak ta ki seng ki nong rep ki la panjing rap na ka President Draupadi Murmu ban weng ye ki jing jongki kading ke bajur bha kala klang hagi arteli ki karkhana shna dawai ha Palghar Maharashtra ha gajan me jong si ublai bat kala pur state ba hapdeng ke UK Aromatic and Chemicals bat ka Shri Chemicals
Kinong pelip ding kila la ban te lakam ya ke jing plu hadin san kenta klem dadon kano ke jing mensau namar ya kinong trei lapen kerja na kate jaka ka kamia kartikeyan ka badang khat news nam karta na Navy Children's School Mumbai kala kalalong ka kentai ka bakhna tam ha ka perthai ka balala ban kiu ya ki lom ke bejrong tam ha baro nriu teli ki doba da ka ba pendep ya ka 7 Summits Challenge kala kiu ya ulum Mount Vincent ha Antarctica ha ka arpsau terik uno pra rengkat ber kepajongka u Commander S Kartikeyan kanong kiu ulum kabala tipit pha ka kamia kala kiu ya ulum Everest ha karta ka badang khan rius nem bat kala yo ya ka khusnam Pradhan Mantri Rashtriya Bal Shakti Puraskar haus nem arjar arpway Menta katmu ban job ya ka Explorers Grand Slam dag bapoi siya ka North but South Pole. Ka jing yaki persya ya ka jing keno bagi don ki jing le bamso nyo ha ka examen jang ka Bihar Public Service Commission kila kala huri hura hapatna namar baki pulit kila penon kam daki selwai senrej bat ki lathi ban penpra ya ki kertong apply kam Hajan Gandhi Maidan. Kinong yaki kila dawa ban pensange no ya ka examen ban nengkong jong ka BPSC ke ba nyo pau namar la keno baka don ka jinglait tu jong ki jingkeli. U Akash Sagar badai unong penmi video hagi rensan social media ula ban syakem shen namar ba ula perta Siya Ram Jai Jai Shri Ram hapok kawai ke yang meni haka sinong malon nang jong ka jela Meghalaya ka bala penmi ya ka jingkento ka bejur. La ujor FIR persya ya u halor ke jing keno ba ulapan Kenya ke jing ngau niam Kristan. Saungut kinong bala na West Bengal kila syakem ham Manipur namar ba kila pen Kenya ke inner-line permit system ka ba pen poi ya ke jing pen Kenya barok mentau bunai syaka lai pulai ngut. U menteri rang ba ke jela Manipur u N Biren Singh ula kentu ya kinong trei bat kinong syong ban kersyan ya ke jing pen terekam ya ke ILP. Kamen shua la be no ya ki arpu kondai ngot ki brio namar ki jing pen khen ki bakum kini ka bala penlong ya ki jing bot dien ka bakham per king bat ka jing toket ya ki jing bakla karukom terekam jong ka ILP ka batmu ban yadai ka jait reu lom kalong ka badon kam hagi jela Manipur Arunachal Pradesh Nagaland bat Mizoram ha ka ba ki jing dawa kinang jur ban penterekam kamteng e mentapan ngini phai syakimat khubor nakaleng ka perthai u President Barim ke United States u Jimmy Carter ula klat no hakarta ka basis pas nem nin ka sing play ha yeng jong u ha Georgia udai u President US u bala rimtam u badang im bat u balai ban lejngo ya kari India hadin u Eisenhower bat u Nixon u Carter u bala Shakri kum u President nado usnem khat kendai spa nyu hado usnem khat kendai spa prapuway u dei u bala paunam na kabenta ka Camp David Accords bat ula yo ru ya ka khusnam Nobel Peace Prize house nem arjar ar na kabenta ka jing trei shutam jung u ban yarap ya ki breu ha ka perthai barok away palat nriu pongut ki breu kila yap hakatain sidama jong Ethiopia hakaba ka wei ka trok ka bakit ya ki nonglek nongwan kala ngam syapo wa galana ki jingja basyirkai ki bakum kini kila ja dangshen hakaba palat 1000 laispa sanpu perangut ki breu kila yap hagi jingja takhu kali hagi nriu benai baladep ki he sarkar kila penpau ki jing turmur jong ki nongnya kali kum ka dauba jong kini ki jingja accident ka Pakistan kalau menjur bantai ya ke jaka penmi boarding nuclear ke bahek duk jongka ke badai ka Chasma Nuclear Power Plant Unit 5 lani ke C5 ke bala ban penmi boarding kumba 1000 arspa megawatt ki bor sensyar shipor batmai jong Syria kila kem kumba laispa ngot ki brio jong Asad kentup ya ki nong pentip nong sentiat ki nong yale ki ba kersyan ya ke Iran bat ki officer shipai ki barit kerdan ki ba kongsan ki bala syak kem ki kentup ya u General Muhammad Kanjo Hassan u bala syak keno ba ula pet ya ki jing pen syutam penyap hapo jong Asad
Duna ya ka sau pesan ngut ki breu ki layap bat khan nyungut ki reu pai ba ki la sha kem ha ga jing pen ken jong ga Israel ya ka jing yate kular bat ka Lebanon hapdeng ga arfu nyu tarik unai wing bat ka arfu ar tarik uno pra ong ka khubor jong ki sipai Lebanon ki jing pen ken ki ketup ya ka jing ther bom da ki leng sun ki jing siat kuli tank bat ka jing pen jot ya ki project rap kiladon palat praspa akan riu tuli ki jing syak tambor harengkau bat hasun kabala penjur ya ki nong syong shnong kaput bat ki wei ki jing tai wei sipai jong North Korea ubala syakem hagatma jong Ukraine ula klat no nang jing men sau jong u ka North Korea kala pha dagi hajar ngut ki sipai ban kershan ya ka Russia kamtam hagi thain Kurks Uniu sipai ubala syakem hagi sipai jong Ukraine haka arfun riu tarik uno opera batang hadien katto ka Nepal ka National Intelligence Service jong ka South Korea kala pentikina ba ula klatno namar ka jing mensau jong ka China kala shna lani penhe ya palat ars patali ki jaka set bakerpang lani ki patok kibala tip kum ki Louis Center ban kershan ya jing ki persyap bamsap jong u President Xi Jinping kini gijaka kila banbat ya kiba suba hadu nriu bunai klem da don kinongi sat ai ni jingle jingo ya ki baying hasam nadu baula shimti ya shuki house name arjar khat ar ushi ula planet jingmon hakba yakun persya ya ki kambam sam bat ban penklan ya ke jingsen syar halor keseng komunis bat kisipai ka jing persyang jong u ban persya ya ke bamsap kala kala long ka benta ka bokong san jong ka jing long nong ilam jong u ka bakta ya ki dikhot jong ka seng bat ki jaka trekam pat ba kitu kilong kiman kublai